haka way ke university lani ke school pa ladon way professor haka way ni ke kelas jong u ke badap smam de ki kena puli ra ye ke klat ke bala pendap de ke ula penpiar ye ke ti jong u batsa ye ke ta ke klat ula bo ke jing keli ye ke students adu katno ke jing kia jong ko shiklat ki student ke stang ban cuba way hedin way ula ong shispa akram kat ba way pan ula ong arspa akram kumta terter professor ula ong students pechane kam da theu than ye ka jingkhia jong ko haka klat ka banga bat rei ka ba kongsan kat no ka por banga batsa ya kane ka haka klat ladanga bat ye kane ka klat 10 minit lani 8 minit ngam da sngew tho than ye ka jingkhia jongka ladanga bat ye ka shikanta ka jingkhia jong kane ka haka klat kanang man kraw en rei ladanga batsa ye kane ka baro shisngi ne shitayo kat panang yai kapor kata ken ka kti kan sok krai batrot borno professor ula batai shu students lada pibat ya ka haka klat 10 minit lani shikanta lani shitayo ka jingkhia jong ko kan ne hi kumju en rei kat panang slem kata ken nang yo sngew ye ka jingkhia at ka jingjenang ban bat ye ka ki student baro shi kelas kile ya ha oi professor ka dei ka ba pi professor ula biang student spek biang shene ka shiklat ka ka theu ye ki jing khuslai ki jing benyo bat ki jing ki ba pi batsa ka jing im jong pi halaka sngi lada pi perkatang shipor ye ki jing jong pi bat bo no ye ki shekendong kita ki jing kim la ban khia ye pi en railer pi batsa ye ki khuslai ki jinjar man sim ke jing sngew si habaro ke jing im jong pi pian sa so krai bat pin la shu ban le ke jing im jong pi jisu to wan hanga pi baro ki bathak bat bakhia ke jing kit dengan penjem ye pi lang ba kani ka video khot ye pi ban brelot ye ki khuslai ki jing thang ki jing sngew si jong pi baro haka ding phna jong uji sakris yo don ki bakerni haka smartphone ngatip kim sngew su kaman sim ye kata wan ban bread ye ka khuslai ho jesu to jesu kan rat nga wan shame to belak yanga yo don ki jing haka jing yelok samla wat bat sa ye kata pe chau jesu ban ka porno ban klet ye ki baro ki bashadin yo don ki bakerni how drugs ka kiat ki jingmalen ki basne wanne sa hakta do pai show jesu ban mi no nangta papin yo ka jingja thai don ki baya pa yeng pa sem pi ko slai ka jingdok ka jingkardo pi ko slai ka jingbom yo kam bom yo jam bread ye kita how jesu pin sting kaman sim lada pila kloy ban bread no ye ki khuslai baro show jesu kalang kor jong ka jing sngew si kan kenria no na pi bat ban ba pat ya ka langkor jong ka ding phna ka ban pen sting ya ka jing im bat ya lam she ka jing janai len kur khu pi amen